jingpule na kitab Genesis, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 9. Ka pyrthei baroh kawei ka la don tang kawei ka ktien bad khyndiat ki kyntien. Ynda ki briew ki la kynriah jaka na ka dong mihngi, ki la lap ïa ka jaka ba madan ha ri Shinar bad ki la shong la sah hangta. Te ki la ïa ong para ma ki, ïa ngin ïa thaw maw-it. Ngin da thang bha ïa ki, nangta ki la ïoh maw-it ha ka jaka u maw, bad ka psiang ha ka jaka ka surki. Nangta ki la ïa ong, ïa ngin ïa tei ka nongbah na ka bynta ïa lade, bad kawei ka jingtei kaba jrong haduh ba kan da kynduh ïa ka bneng. Bad to ngin ïa pynsahnam ïa lade, ïoh ngin sa phret kylleng ka sla pyrthei baroh kawei. Te U Trai u la wan hiar ban peit ïa kata ka nongbah bad ïa kata ka jingtei ba jrong kiba ki khun bynriew ki la tei. Bad U Trai u la ong, ha khmih, ki long tang kawei ka jaitbynriew, bad ki don tang kawei ka ktien ka thylliej, bad kane ka long tang ka jingsdang ïa kaba kin dang leh. Bad ym don ei ei kaba ki thmu ban leh ïa kaba kin ym lah ban leh. Ïa ngin ïa leit hiar bad ngin ïa pynkulmar ïa ka ktien ka thylliej jong ki, ba kin ym sngewthuh shuh uwei ïa uwei pat. Kumta U Trai u la pynsaphret ïa ki kylleng ka sla pyrthei na kata ka jaka, bad ki la ïehnoh khlem trei shuh ïa kata ka nongbah. Te la ai kyrteng Babel ïa ka, namar U Trai u la pynkulmar hangta ïa ka ktien ka thylliej jong ka pyrthei baroh. Bad na kata ka jaka U Trai u la pynsaphret ïa ki kylleng ka sla pyrthei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 33. Suk u paid bynriew ïa uba U Trai u la jied kum ka nongkynti jong u. U Trai u pynpulom ïa ki saiñdur jong ki jaitbynriew, u pynduh eh ïa ki jingthmu jong ki paid bynriew. Ki saiñdur ki jong U Trai ki neh junom. Ki jingpyrkhat ka dohnud jong u pateng la pateng. Suk u paid bynriew ïa uba U Trai u la jied kum ka nongkynti jong u. Suk ka jaitbynriew kaba U Blei u long U Trai jong ka. U paid bynriew ba u la jied kum ka nongkynti jong u. Na ki bneng U Trai u khih, u khmih, u ïohi ïa u khun bynriew baroh. Suk u paid bynriew ïa uba U Trai u la jied kum ka nongkynti jong u. Na ka jaka ba u shong u peit u shin ïa baroh kiba shong ha ka pyrthei. Ma u uba pynwandur ïa ki dohnud jong ki, u peit thuh ïa ki jingleh jong ki baroh. Suk u paid bynriew ïa uba U Trai u la jied kum ka nongkynti jong u. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong ba 8, ka dkhot 34 ter ter haduh ka lynnong ba 9, ka dkhot kaba nyngkong. Ha kata ka por, U Jisu u la khot sha u ïa u paidbah bad ïa la ki synran, bad u la ong ha ki, lada uno uno u kwah ban bud ïa nga, to un len ïa lade bad un bah ïa la ka diengphna bad un bud ïa nga. Ba uta uba kwah ban pynim ïa la ka jingim un duh noh ïa ka. Hynrei uta uba duh noh ïa la ka jingim na ka bynta jong nga bad na ka bynta ka Gospel, un pynim ïa ka. Kan myntoi aïu ïa u briew ba un ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei bad un duh ei ïa la ka jingim? Da ei u briew un pynïapeiñ na ka bynta la ka jingim? Namar jar uba lehraiñ ïa nga bad ïa ki ktien jong nga ha kane ka pateng ba klim bad ka pop, ïa kum uta u Khun u briew ruh yn lehraiñ ynda u wan ha ka burom jong u Kpa jong u lem bad ki angel bakhuid. Bad u la ong ha ki, shisha nga ong ha phi, ki don na kiba ïa ïeng hangne kiban ym mad ïa ka jingïap tad haduh kin da ïohi ïa ka hima U Blei ba kan wan ha ka bor. Ka Gospel jong U Trai.